Nagabenta ki khubor baman kasni page but subscribe ya u Antor News. Udan hangne pat hakawai ke jaka hangne hapo pahambir hapo nongpo Ribhoi district but pi pat ba menta kane ke jaka kalong ka ba itnan piu kiso but ngismu thu ba hapo than Ribhoi nila banyo lut ka ka bangi ngi kwa but hapo than Ribhoi ngi ka khando kalong ka ba seiso ngi yo ka ba ngi yo khau ngi yo yaki jingbam ki ba harukam but kum juru ngi ka mariang ka ba itnan hangne hapo Ribhoi jangi te kumta parlok be ye jai sa bat ngi hagani kapor ba mentangi don ban pen ya ka wei ka ba phala bha hagani ka jaka bat kumta ngakwa ban pen ya phi hagani kapor ya kani ka jaka ka ba nang ne ka bangala ban yo bangadon manga kumtu ter syadu syathi peng yo ti so trun i ding kwai nang ta ngila ban yo iru yakini kikat ki bami hagani ka jaka bat ngide yo shisha ba kalong ka jaka ka ba seiso hadu kata bat omri tang kata yakini ka jaka lapenya da iwe riurang ba ai bala jukhot kerteng i di ba rani bat yakani ka jaka la penyat ru da ki nong lingdo Integrated Village Cooperative Society ki badi ban pet yakani ka jaka bat hangne mentangin sarung nang ne napo ka kherdom syathi sapo jong ne ka jaka ban ya pet ya ka jing itenat jong kene ka jaka don ayu hapo jong kene ka jaka ka bangi khot ya ka pahambir te parlong yai sa bat ngi bentang lapoi hakane ka jaka bangalarung hang ni hapo bat phi menta ka baningkong ka bangamut ban batai ya phi baha kene ka jaka hang ne pahambir ngi yo ya kene ka yeng basa kene ka yeng basa na ne haka english ngi ong kumno ka tien pareng kata ka homestay bat ya kene ka yeng lashna da kita terpat ngila ban ong ba kene ka yeng lashna da kita terpat tenrai umdon kam ya kita kipaya umdon kam prek ru ha kene ka homestay but kibriu ha kene ka than Ribhoi kilong ki bastat adu kata ban penne yala ka culture ka jongi ngin pet baladang irung sapo jong ne ka yeng yo isibun ya ki ba phla bar ki ba itanan kumbang yo iru hang ne habar ya kini ki kan ki ba kamariang ka ai ngin yo iru kumju ya ini ikho hang ne le se ktien phareng ila ban ong ka dosbin handoi kene ka jaka ban penne ya ka jinglong tenrai ila shnada kisien bar kum taru ya kene ka jaka ngin yu iu ti mot hangte ka bangi smuthu bagane ka jaka kala ithu da ka government nane da ka sarkar kum ka torispat kum ta parlong ngin yakmi ban yapet ya ka jing itanat bar ka jing ipu iping jong kene ka jaka long yu kene ka yeng hangne ka bangla batai yapi balasna da te terpan ki ba itanat pe lada slam porshet portlang ru kene ka yeng kalong bit bansa te aling nya pej menta shini shapo jong kene ka yeng bat hang ne ngin yo bai kene ka yeng om shuna sa do preng nei la sa da kita kilatar ya kini la shutar da nau snap jong kiding bat late ban pen scam ya kene ka yeng bat hang ni ru ngin yo uni uding ya uni ki khot utnum ban penyeng ya kene ka yeng kim dan kam ban sa prek pej kini ki thri ki balate bat kini ki tendai ki basop ya kene ka yeng bat kini ki terpaj ha ka ba laker saudong ya kene ka yeng bar ki babun kiri na ki brio na keleng kiri jong ki jaka wat nadu Germany ki juwan banjngo ya kene ka jaka wat ban sa ru hang ni kum ka yeng basa tengin pej ru kini ki decoration ki balashna umde da kita ki jingshna ki bathmai ki bamenta hande ya ki tiar put jong ki khasi ki bala penne pensa da kini ki nongtem nongput tenrai ki jongi ngin yo hangne ngidon ya ka dui tara ngin yo hangne ya ki jing tap khiu ki bala shna da ki ding bat ngin yo ru ya kani ga balong ken jakhiu ya kani ro bala shna da ki ding pe kami nang tau niu di khiu sentiu bala shna da ki ding hi kumju ru hangne ngin yo ya kani ka sitar ka tiartem bat kumju ru ya ka ba hangne pat ngiyo ya ini iba rani ini di iba pet bajngo ya kane ka jaka hangne kitu ki banglapan phi ki ditang balawa ha po jong ne ka yeng ngin ya pet ru hajrong jong ne ka yeng
yo i kini kiru ki balawa bakila banbu jengbu berkumju ru ya kini kesti nang tangin yo iru ya uni usum u badan hangni kini kini kitiar tma ki ba u hendai ujongi upenan kam kumta la penne pensa ha kini ka cultural heritage ka jongi hangni ha paham ber. To mentapat ba ngini pet baro ya kani kasaput ke jong iba barngiyo i ya iba item ya kani katang muri bar hadu kat no ba kata ka bor ka ba iha ban pemi na ka sentur ke jong i bat kasur par ka bami kalong ka tapat saya gitiar tem tiar put phila ban batai khindian ya ke kerteng jogi ni gitiar tem ta gadi ko banakong gadi ko bom ya gani ko bom la china da gading ping de la sot ya ka da ka sni mesi de hangan da ka sni mesi la sot hangni gi don pat ki benta ki kerteng gi jungka gi belong hamne i ong plat hamne i ong ptir mo de la penlong ya ka gawi ko bom tin ka si ong na kra de gani kata gadi gi kebangi hap ban ya tem lang kamuri kaksing ka bom bat ke shalamen syakuriau omungi itu de andala tem kita ka jing sumbang bat kalalong hiru ngawai ka musik ba ngilala ya ka ban sat ngilala ban kemen ngilala ya ka ban ya samban hirwai kata ketika skit ku jungka tem tang ka bom rum sing tenat put tang ka muri rum sing tenat tem tang ka sing rum sing tenat ya hab nya trilang gini de nomor kata nga ngabut king ban ai gi kai na ta gi longdin gi jungi ha ga jing le niam gi jungi la ne ha kata ke dustur gi jungi ha kata ke musik gi jungi la ong no i ha ban tiam me gini gi tiam rengkat bat ki borok gini gi lai jai sau jai maring ode bata phila un batai khindiat ya kane ka jingtem ga bangi khot ka maring on kamarang ot balai la ong ka marang ot la shu ot ya ka da hune la ot de kamarang ot baro gi jintiam jing put ha gi jing long kun riu kala don mo gi bom gi sing ni ka ni kra kala don ande na manta gi jing susi pat kampat don jadi namar kata bu sumpang dai ula sinai kata kamarang ot ula tem ya ka kerteng juga gede kamarang ot la tem ya ka ha ga por melung por sitiang senya ka por kaba yap brio ke jintiam bayap kane la bandong na gade ke jintiam bayap ke jintiam susi
Baru gini kijing tiam gilek sa kijing sumpah Andre kane kamarang ot kalek sa kijing susi sa kamelung mo ke sur kijing kala da pin sngap ngan tiam hangne pila ka baju sngau ba sur melung kijing ka la tiam ya ki apor si tiang senya ha kijing klat nyo ni me la ne pa la ne ipara la ne iba la ne no men pon la tiam ya kene ka tiam la pon tan kam ko ri rai kijing to jeng iba rani ya ketiar tem tiar pun kumju ru menta pat ba sa ban ngi nganget babaro ngi kwa ban yo sngo ya kasur jeng kamaring on ka mangitip ya ka kum kasur ka batem na ka benta ka jeng tem sngo si ane ha ka por ya brio tung nya pet pat ba ya kasur ka bami ka ne ka jaka henry ya kashna ka than ru kilong ki babet ba hadu kata ban mentang yu iba rani ibat yu ne let sifla ban mi thu pat ba uni udi uben mil bat lada i pensno hai ni i tido i jonga unne bat tunginya sakhi menta ba iba rani inbu hang di tido jonga ngin pet ba ya kasap ka ba ukhasi tenrai udon tengin ya ai ke jengkershan kakti kemon kakti kediang ya kene ka jaka ka ba iba idoni ke jeng tumu ka ba shalendat ka jong i pantong ka tenrai ka jong i te kumno barani phila ban sna ya uni ujung sna bangi khot windmill mo ka phareng ha kunu kur kom phishna ba ine akti jong ha kene ka ji kya yung ne ba ne ka long kum ji theo la e ji kya ka ji ka kwa ban pan kat ya ni ka la bel ka ji kum ne te na mar la o ya ka ha ka ni kom te ka khli ka ban setra jadi ni mar kata ka ni tang kata hi mun ka kwa ban khli ka ne ka kwa ban be ka ji kya yung ne ka ka kwa ban be ne kai tu ka kwa ban be namar bala o kan riang ya kan je kumut ka kli na kli ka ban setra apa kala ban setra kala ne tangata gari ke jeng start atu pila pas kan ne kono kerdan puli ba rani pila bani thu yang nga ka kerdan ni nga muden jing pule tang ka ja ka jing ya Ngotenat pat ba bapet yu kubor Antonius klem ke jeng start ke jeng nang henry don pat ya ke jeng shampang kumne ngila ban yu i ikni ki sap ki jongki i pat ba ang ne pat hini kti do jonga la i ban na ban ne henry kabalingo menta kalong kumno bala ban penne pat haunu ding badan hang ne hapo jonga ba rani la ban shim bat ban bu pat ya unne windmill hang thi kumno ba fila ban penne kadai hang ni ken bakaktin phareng ko ong headman and skillman ki bapet ya ki kubor ling bau Antonius idan hang ni menta bat iba rani ibade inong penyat ya ke cultural heritage ka badan hang ni apa Humber Ribhoi district te palok be in kumbang ila batai i phi mene khendian ila yo ke jing batai kat kum ke jing tip ke jing yo i jongi nadu bangi rong nang te na khordom jongane ke jaka henry tu yai khmi bat yai sa bat ngi ban ngap shu ya ke jing batai ke jong iba rani ha ka bia de bat kane ke jaka kumno la sedang ya ka bat kumno la penyat ya ka ni ke jaka hangi to koble shi bun kong pi yu la wan wat nya na mata ga de jaka ga jonga ba ka ni ka bangamut hang ni kene ga jaka ga de ga per ga jonga te namar ba kata ka jing kwa ga jonga kwa bat pene ban sa ya ti dustur nga sinai gine gi ying stem na de gi ti dustur man bari baja te habang sinai ga ne hang ne ngalamut yo ban pelong yo ban ai ji kai na mata gine gi ban sawan nga penlong ya ga ji kai hang ne ga kelas na mata ban training na mata gine gi jiput ji tem ji kai ji bo de namar kata nga ai gine gi jaka hang ne ba ngin ya praktis na ga bata ga ti dustur kata ga ti dustur ka don bun teli ti snat ki juga ki ga ban ya kai hang ne je ga de kata ga jing ang nut ki juga ban le ya ga ne ban ne sa ya ga ti dustur nga bu ya ga jaka hak per la chong ban pen ilut na mata ga ti dustur na du ga ying ga sem na du ga thang ga bo na du ga kut ga bai na du ga put ga tem kata ga de ji tu juga hang ne
ba ngini ya penlong ya ke jaka training center angni Dekat nu senem keladon kene ke jaka ni. ke jaka ngini ka ba ngatu ban penlong menta kadang tentang saus nem ngawan lang ni tang saus nem dan Ti kita kumang pia thu menta ba pi kwa ban ai kata kajin hi kai ha ka be dei ka than ha ka be dei ka put ka tem na kam ta kini ki khna snong ki jongi baran hagni ka jaka haduk menta ka nungut ki khna ba pilala ban ai ye kajin hi kai. to ki kena hang ne man lagi program la kamno ni ya don arpusan gut la ne khasan gut duna abang ile ya kena program ni hab ni kai chwa nang ne chwa bangin le tur program ki bala embai yang ni te kemut ni hab ni praktis hang ne hi te kemut ni la ya don ni ha kalis ke jingi untuk arpusan dan arpu Di ha ka be dei ba ka ne kajin hi kai mama pilali tum tibet ila di ha kanu kanu ka jaka ne di ka dei bi ka sap ka ba ublei u ai phi. ya kan ka sap ka ba bleu la ai nganut ben ong ba bleu wala ai ngala yu i mde bo bleu nganut ben ong bangala yu i ya ki men berim ya kan ni ritu ristur ki jam ki put ki banga pne sa ngade la yu i na ki men berim na de ngan la yu i ngala yu snyo de nga hang ne ngapne sa ngabu ya ki de ngala bu ngakhor ru ki kai ya ki hang ne bi de ben ne sa na sa ka riti ristur Semua tenat ba ya ka ba kasap ka ba filadon ba filai i men berim ba kala rung ru ha ka jingmut jing perkat jong phi ba don kam ban pene pensa yala ka riti ka dustur ka jongi ba kumju ru yala ka jinglong tenrai kum ukhasi khamtam hangne po ri bhoi ngas ngoban ong ba kani ka de ka kinhun ka ba filara ban ra iki khun samla jong kari ka jongi khamtam iki khun samla ki ba don sap ha ka tem ka pot bakinum pene no e ka sap ka jong ki te ha ka be dei bakane ka tem ka put ka jong phi la julet ru ne em shaki wei par ki jaka na ka jela ka jong ka jingle jenga ban perform na mata ka program te gamut ladangan se yang ne te ingat jimla yo chu te ngalale hi lagi babun di benta babun di benta ngalale che de hi ngalale che kolata ngalale che bombe ngalale che nagalang ngalale che jatuh sajar kan nang ta po state ke jungi te gamut man program ke be dan kam tu ge po ka tu po ras bagwan tu nam ta ko bernor man ka por dai dan kam nila yali ya kata te ngam la nila yali ya don ku certificate ke jing penci sha da bi kwa be kata ke di ke jing simenta ke jenga pan sa pyang na kata ke kata ke jing simshan jenga mata ke junga kalong ba ngabaleng i buat ngapne sa ladang klem gerti dustur klem kata ga nongrim ke junga ngalong uri puji apo yang gerti apo yang geri garai ke junga te habang adon gane ka gejing i la ke jong gerti dustur ngalong tau rairi te gade kata abang kwa ban penrung hagi wepat nah kata gade kata tang asyang ya gane ka society ke tulang right do abang kwa ba chwa bingin burom nang menta ke dustur ti we ngi di bendim chwa la ke jok la ke jok te din mar kata te ngakwa ro ban kli skui ka jing kli pidon ayu pat ban keren na kam ta ki wei pat ki khun samla ki badon ye kani ka saptem sat to di bedon ke sep ga sap ka phong ha ni ka por na mar bahagi ni juk jungi menta la job ni internet la job ni ki juk menta te nga menta ngala plan bangin ya pom na kan ya society ba jadi benrung anda ngala kin de la rung mut la da kim wan de la ngat ni kali te ndang la pom te ngala kot ben ai kai ki ang ne te kambut ka tai ke de ka plan ke junga ka ba ngala ban benrung ya ka ne ka ri tu ha kita gilung din ke jungi te la da ngan chu kot ya ki to wan te kambut kin ong wan da ka ba ngan pom ne ka kan ya society te kambut ki hapen wan na mar pi la rung nda gila wan dengan ai kai ang ne te kambut ka tai kala long ka ta kai ke junga kalat kala ti ben tiang pak nam ta kalong din ke jungi sha kala we ngadon sakui ka jing kli ban kli na kam ta jong phi hatu la don ne em kita ki riu shemphang na ka ri bergajat ben riu ka jongi ke bala ju krishan bat ke bala yarap e phi ban ken tiu ye phi hadu ka ne ka kadan ka ba phi poin kane ka de
Gaji nyerap na mata gaji sat la penong na gaji sat ke bamta. Betang kita kiri pule la ne kita gaji sat ki bawat ban penim shwaya la de saburom na mata giwe. Gede kata. Kata ga yala de. Nga hangne nga don kita kriti dustur nga don gaji tem gaji put. Shwa bangan tem me gitu itara la ne wan tem ne kai tar tem gede. Don la ke jongka tenrai. Dede na margata kapan singeu nga banga penim shwaya la de ngan sahi kai pat na mata giwe. Te habanga le kai habanga la penim na mata la de te kemut. Tang la de kan umbiang. Nga ben pom ye kan jasa society. Te habanga pom ye kan jasa society la ne kan jaklop te kemut ngayu nga na mata kane geriti dustur kabedan na ko rai ke jingi. Te hangne sisin cite yo la ne sisin ci benai nge penlong kelas hangne. Re kata kejing penong kelas ke junga hang ni dan bok baki larung te kilawan na kejing bombon se ndai lom da kam ta te ladam ai bainong ya ki de kimyo bai singi de kimwan na kata kejing kai kata ka de kejing penduk lat yang te ngan lek kam no ban rung ya kan ya ti dustur Te kung kita mo baka omentan ni kejim kili kiriu syampang. Kadai siya ba i-professor Desmond Karmoplang ibala kentiu ya kaneka. Kaya kaneka team kejong pi kan baro. Karmo plang ibede ben pej ben kwi na mta thanjingi shang ne gari bhoi na mta gari ti dustur ilawan hi yang ban ya kan du na ti de me ihi bala ya rap baong pen im shwa ya la de pin sa but na mta gi be de be ihi baong ti de ne margata ngang ino na mta gi tem ni put no be na ya le ban sulur ya la de na mta gi ne katan rai na mar hapo ri bhoi jingi ne ni lai ruspa palat na mta gi ti dustur ni bon don pun jai ala ke jong rai tang ba na ke rai ke jengi I la do rangkat to yale ban penim yala de ba dusman hi bela ai jimut yang ban penet musa la ke jong rai ti dustur de na margata dengar ni yang rasong bang sing sarong la de bang andang yo ke tip na ai ke jing ro ye din ke bela yo ai ke jing kai nga de ngapa mutang hap anai petiang sak no ngangan im la dangangan lek no kemut la dangam ai te kemut kala ja no te ngap ala sabino te de na margata ngaseng ne kane ke ka hang ne na du ki ying ki sem na du ka thang ka bo na du ka put ka tem na du ka shat ka komen ba hang ne ki hap ban wan kata ka training la ne kata ka training sentar ni la pun long ba ngin ai ke jing kai na du musik kum no an tem an put ya kata ka tan rai kum no an thang an bo kum no an put an bai an ne Ke ba kat kum ka jing I ke jongi ba ting mod udon hang te bala penyeng te ha ka be dei ba ka jing bu jong ting mod hatu la don em ki riu rang ba na kaliang jong ka sarkar ki balwan pej ban jongo ikne ka jaka na galeng jong ki riu sarkar ki mpat don re tang ba tang ka jing yes no ti jenga bat ki no ki seng hang te na as ara ki chor ba ga tourism te lang ba ki jing ya leng ti ki jenga te la sungit te la chuan thung lon thung ngaro ngam dala ban tip ha ka te ki mut ki jing thung ki te la don kti ado ka no ba ki don ki jing ki ado ka no ban ra ya nga bat ya ka ni rai bat ya ka ni sino te nga ngala supau te nyong i kwa ban mentung mot na mata ki te lang ba pi te ngala susya ya ka ni ka kemudian tani suku ba na kaliang ka arts and culture na kaliang ka tourism department ru kilang yes no tilang bat kaneka ka jing thmu ka bajangai ka jong pi na ka ban kentiu ya ki kun samla bar kunjuk ban kentiu ru ya kari te ka dustur ka jong to imat ka don hi ka ta ki pu ji ki ngas ngo bun ong ta ngam nut bun ong direct ngas ngo ba imat ba kin don hi na mar ba kilanut ban wan kam wan thung begini ki kun ki jungi ki bendang la ban penek ban sa ya ka ti dustur de to ki nang ya nga yu I ya ka ta ka ti ki mu ki tang ba kim ya don ki pat te kata ki ngan le kum no tang kata te ha ka be dei ba kini ki ying sa ban ki don lai te li hang ni I dei ba ba filashna te hagini ki ying bawan sa ki wantang ki briu badai nang ne na pori khasi jongi na ribhoi jongi la ne ki don lu bana shabar jong ka jela ka jongi kamut na ki we ki kiri ken ila rudon bawan sa ne ladon te hakanu ka rukam pi penya je kini ki ying ha ka be dei ba ka jingsi o shimit mo le se to mo
Kane kade ke jing sedang yo kane ka kam ke jungah ni. Kade ke jing sedang. Na mar bangam yo ya kita ki ba support la ne ki ba sponsor na mata kane ka kam ke jungah. Te ngala shu IA. Ngala shu IA la da ki wan ya ka bansa. Gila wan na po Germany, gila wan na po US la te. Won summit hangi ngam don jing yo ngala shu ong ai pri ki ban wat ya ki dustur ke jungah. To ya sa to ya pe di bro de ke jin temu ke jengah hang ne ban penek sa na sini gini jing tenrai air ke jing kai ban je tu kana ya ki nganang su ai pri ngam don ru ya Dah kabe di kabam ke ibat ba ya ga bam na ga menta ga bam ga di te ki gila ong la da ka no ngin bam te da mut ki kin siu hi ta ga be bam de tang ba ka dor na ga menta ju ki bo wan le resource ya nga ya ne te ngam pat dan lat ban bu kerti ya ki di bin siu kata ngam pat dan kata ga ki nambar ba bale ngam pat la ban pen biang ya ki na don kam ban wat ya ki nong support ki ba biang na du ki nong mat ki ju ni de kata